Tutungin ya pai bat ngaha ke Nikapor, syakaktin ke jong blay, ke bangila ban Shem, na ke kitab Exodus. Sengaw bahaban pule na duk kalnong ke banongkong bat kumju ya kalnong ke baar. Tenrei hakane ke kelimat ke bamenta, ngan pule na kalnong ke banongkong ke dekot ke bakatsan, bat kumju haduk ke dekot ke bakat nyau, ke dekot ke baar peu, haduk ke baar puar. Na kalnong ke baar ngan pule ke dekot ke baar, haduk ke balai. Kaktin ke jong blay ke ongkum ni. Te uta usim kari Egypt. Ula kren haki Hebrew kentay ki babat kun. Ki bakakerteng kaway na kilong ka shifra. Bat kakerteng kaway pat kapua. Bat ula ong haba pile ya kakam bat kun haki kentay Hebrew. Bat bapikmi yaki haba kidangka. Lada ilong shenrang te pin penyap no ya u. Henrei lada ilong kentay te kan yo im. Henrei kita kinong bat kun kila shepting ya ublay. Bat kim shem le kumba uta usim ke Egypt ula hukum yaki. Henrei kila ri im yaki kun shenrang. Kadukot ke baar pau. Namar kata, ublay ulalek bahaya kita kinong bat kun, bat kita ki briu kila nang roy, bat kila nang crow borde shik kadai. Te namar ba kita kinong bat kun kila shepting ya ublay, ki Hebrew kila ya nang roy. Te uparo ulah hukum ya ki briu jong ubaro. Udaong ya ki kon shenrang baro ki baon ka to pin bread no syakata kawa henrei ya ki kon kentay baro pin ri im kalnong ke baar gadkot ke baar haduk ke balai bat kata ke kentay kalapun kun bat kalaka kon shenrang de ti haba kala yo iba ulong babha briu kala buri ya ulai benai ti haba kamla buri sho ya u kala thau ka sang ya u da ki thongshut bat kala lepe ya ka da ka dau bertha bat da ka bseng ro bat kala bo ya itai khunlung hapo ro bat kala bo ya ka hapo ki kor harut kata kawa to ublain yo ban karku ya ka chingpule na ka ktin ka jong u kabanta ka bangakwa bangnya pai hakane kapor kapang ka bangakwa ban kren hakane ka step kalong ki kanthai persha ya ki plan jong soitan women versus Satan's plan ki kanthai persha ya ki plan ki jong soitan kane ka banta ha ka banglayo ban pule na kaktin ka jong blay kadai ka banta ha ka ba mangingil yo sngaw ban ngila tip ha nado bangidang kena ngangit ba baro ngila yo sngaw ya kane ka jingya tho khana ka ba ngila yo ban pule ha kane kaktin ka jong blay kadai ka jingja ka balajia ha ka por bagi kon Israel kidon hari Egypt ngangit baro ngitep kumno ki kon Israel ki poi sha Egypt ngitep kumno u Joseph u kono Jacob u poi sha Egypt bat hadin pat kumno baki hinmen ki jong u lembat u kpa u jong u ki poi sha Egypt kaktien ka jong blay ka ong hadin ka pateng ka jong Joseph bat ki hinmen ki jong u ki kon Israel ki laya roy ladangi pule kalanong ka banongkong ka dekot ka banyau kaktin ka jong blay ka ong bah kilaya roy kerhai bat kila nang crow borde shikade hadu bala pendap ya kata ka ri daki hakata kapor lami usim bathamai hari Egypt ubam shamla itu ya u Joseph bat habaw layu i bagi kon Israel kila roy lawan gajing shepting hau lawan gajing sir bat gajing knyo mensem u shepting yaki yo ki yale persha ya u shepting yo udu kabor u shepting yo usha senshar kala haki kon Israel
Kum tangi yo i ba unia usiem ula plan ula perkat ula puson kum no ban pentrany bat ban kanglat ne ban pendu ya ka jingroy jong kini ki kon Israel baladangi pule bahaya ka ne galenong kabanong kong jong ka kitab Exodus ngila ban shem ba unia usiem Egypt u plan hadu lightly ki plan ban pentrany bat ban penyap ya ki kon Israel. Udon ya ke plan A, udon ya ke plan B, but udon ya ke plan zero. U plan hadu lai teliki plan. Ka plan A ke jong u ke bangila ban shem na kelenong ke banongkong, ke dekat ke bakat wei hadu ke bakat saw. But ka plan ke jong u ke longkum ni. Da ke ba penshitam yaki da ki jingkit jongki. Ban pentre yaki da ke ba jur bat ban pen ketang yaki kata kadai ka plan jong u ban pen tron yaki bakinam roy ha ka jing bun breu bakinam roy ha ka bor bakinam long ki baklan kumta ula plan ban pen kia shishu ya ka jing trei ka jongki ban pen sitam ya ka met ka jongki ban pen trei ki da ka bajur bat ban pen ketang yaki bat ka target kejong usim Egypt ha kene ka plan A kejong u kalong ya ki bala he ki bala rangba ki bala la ban trei ban kta ka target kejong usim Egypt kalong ban pen shitom ban te lakam ban pentron ya ka met kejong ki bala rangba ki bala he ki bala san kum tangi i lapan sitam jur yaki lapan ketang sat yaki haduk kata-kata ngila ban sngau tu bakal long gajing tenju ke bakrau bat gajing ya syam ke baktang bagi kon Israel ki haban yait lengba ha kata kapor kamdei ke basuk yaki ban yait lenti ke bakum kane hanrei ke bapla ke long kapapla kalong bakat ba kinang penshitom yaki kata kinang roy ong kaktien kajong blay yaro you try prabangai kat ba kinang penshitom yaki kata kinang roy ngila ban syem glunong kabanongkong kadukot kabakat ar kata kadai ka result of innocent suffering kata kadai ka result of innocent suffering lene ka jingmi na ki jing tenju lene ki jing yale ki bangila ban ya kendu om namar bangile pop ki jing lene ki jing yale ki bawan nabar ni i ka result ka babha ka bami hakum kita ki jing bat ki jing yale ki jing tenju ki bangi ya kendu namar om day namar bangi lehi hanray namar bangi ngek ya u Jesus Christ lese don shibon na pedeng jengi ki bangi yaken do jing om namar bangi lale ai ke basniu hanray tang namar bangi bot ya utrah jengi u Jesus Christ katba kinang panshitam yaki kata kinang roy kata gade ke jingmi nakabakum kane ke jingsha penshitam nakabakum kane ke jing tanju ujob udai ubriu jong ublay ublayo ke jing yaro na ublay ba ulong ubriu ubahok ubabha hanray umat ye ke jing tanju ba kraw bada ba umat ye ke jing tanju ki ba kraw na ublay ke jing tanju ba kraw ki ba ublay ula sha ya usaitan ban tanju ya ujob shem kenria na ublay bat hadien katangi iba ublay ukarku ya ujob arsha u Joseph ushadi dalaki jongkin men shakinong way hanray penban ukalalong unong peit nong kme hapo upotipar bada ba udon hakto hapo Egypt usha parab bamday la parab bamday ya bat la set bandi ya la nela bu ya ha kata kajaka ba onam dansho ban ya ba onam dansho ban ya sngau ya they put him down but God raised him up kanam kaburam kajong Joseph labna keleng kari kum unong batay jing po sneu
Ubreu jong ublay, balapan kiu kerdan ya u. Kisanran ki jong uci suladangi pule. Ya ka story, ya ka history jong ka jingyay lenti jong ki. Haka kitab ki kam ki apostol. Ngila ban ni iba kat ba kinang sya panshitom. Katta ka gospel kanang roy. The more they were persecuted, the more the gospel flourished. Kat ba kinang sya panshitom. Katta ka gospel kanang roy. Katta kinang roy haka kam ka jong blay. Ladangi pule ya kinong sedang jong kabalang ka jong blay. Na Lord jong iba joy bat iba wall. Ladangi pule ya ka jing imbat ka jing ya lenti jong ki kum i brother John Edikan. Iba Jobin Roy Khan. I Reverend Uriah Hillingson nong kenri. I Pastor Shing Dahar bat kiway de. Kinong sedang jong kabalang ka jong blay. Ladangi pule ya ka story bat ka jing ya lenti. Ha ka jing im Bakan jaman sim ke jongki kat no ka ketik ya ka mensim ka ketik ya ka mensim jongi ba pule ya ka jing ya lenti jongki ngila ban yo I bakat ba kinang kenduk jing kat ta kinang skun ka mensim ban syakri ya utrai bat ngila roy haduk kat ne menta prabangai be kat no kalong ka basngau tenat bakat ba nang kenduk jing tenju kata nginang roy haka jing im kamtam haka jing im mensim kumta kumbaong kane katim tungin om shekting tungin om do mensim ni bagi kon Israel kisha panshitom hanrei kinang roy kumta ka plan ka jong paro kam long ka bajop kam shem trei kam kumta haba kane ka plan kam trei kam uparo lene usim Egypt upen mi sa kaplan B syam la pendo ya kaplan kumta na lor kane kaplan sa kaplan B upen mi ne upen trekam kumta ngila ban sngaw to bakam day satia kapor kabasuk yaki kon Israel habaya ki rangba la pentrei jur habaya ki rangba ula te la kum da ki cingtrei ki bakia lapan ketang balapan sat yaki lapan shitom yaki mentau dan saka plan B bat ngila ban keli ka cingkeli menta mano ban yada yaki kon Israel habaki rangba menta kila syak te syak kum hau ne usim paro mano ban yalam yaki mano ban hikai yaki kon jongki mano ban yada yaki Henry ke ke bajia kalong ke basngau tenat. Kaktien ke jong blay ke ong ba ublay usay yaki kantay. Badu ay haki ka bor banile persya yaki plan jong usim Egypt. Prabangay ba iye. Hakajing lek biset yaki long yeng jong ki prabangay. Ki don shibun ki long yeng jong ki prabangay. Ki bahabang ya keli ki ya kajing ya lenti jong ki kum kayeng. Ki don shibun na ki long kami ki ba share na ki ba yatu yangi. Kong in lek kum no ken. Haba ulong kpa don lang bat ni. Haba ulong kpa ubang ha kajing singaw baha pertay. Haba ulong kpa yalam maute ngi ki kantay ngin lek kum no. Ngi ki kantay siya ngin don kabor. Ngimla ban le ay. Ki don shibun ki pra kantay. Ki ba ut ya kane kajing shem ka jongki. Ki ba yato ya kane kajing yakando ka jongki. Bat kane kajing yakando ka jongki. Haki balang shnong ki jongi ki long very common. Kadai ka common issue. Hapdeng jungi kum ki kantay. Ko ki pra kantay. Tungin ampan sngap. Ya kini ki daw ba penduk mensim ki ba usaitan upasyaw haba ulong kpa umla bandan haba ulong kpa yalam piru na yalam shu pidon bor ayum pi kentay tungin am pensngap ko ki pra kentay ya kini ki jing penduk mensim ki ba usaitan upasyaw kini ki but ki jong ubaman ban pentran ya ka jing mensim jong ka ying kasem haba ki kpa kimdan habaki kpa ki jngai na ublay habaki kpa ki shate ha ubaman yang joy prakantay yang joy ko ki prakantay
Ublay ula ban pendon kam yang iru. Nadu bas dang jong ke perthei. Ublay ula thau ingi ki kentei. Bangin long ki nong sumar lem. Ki nong yarap lem ki babiang. Om ban long kita ki ban play ya ka blem game. Kumbalong ke im. Om kita ki ban yelek drama ka ban ya keno iwei ya iwei. Ublay ula thau ngi ki kentei ban long ki nong sumar lem ki nong yarap lem ki babiang habang yi ba ukpa jong ke yeng la ban le na marusat te syakum hak jagap ka ban keno hak jaka ban penlut por hak ban keno i ban pendo men sim yalade yeng joy ublay ula ban pendon kam kumta kumbang laong baga phang ka bang kwa ban kren ha kene ka por ka long ki kan thei persha ya ka plan usoitan tungin ya pen ya ka plan b ka jong soitan ha ka bang i bahang ne ki mi kine ki kan thei banile persha ya ki plan ki jong soitan ka plan b ka jong soitan ka bangila ban shem ha ka lanong ka banong kong ka khot ka bakhat san upa ya ka kong shifra bat ya ka kong puwa ki balong ki kentei Hebrew ki babat kon ne pen kakon da ka baong ya ki bahaba pi pen kakon ya ki kentei Israel ladap ki kade ki shenrang te pin pen yap ya ki lada dei ki kentei pat te e kin yo im kata ka dei sakawai pat ka plan ka jong bat hakane ka plan B ka jong soitan ka jong paro ka target ka jong u kalong yaki khon jong ki Hebrew ka target ka jong u kalong yaki khon long shenrang nga persang ban perkhat ya ka logic jong kane ka an ka jong paro sngo jenjar ban sngo tho the logic behind this plan B ka logic shalandet kane ka plan B ka jong soitan balai te ba upha penyap tangi kon shenrang lada ukwa ban penduna ya ka population jong ki Israel te balai upha penyap tangi ki kunlong shenrang ya ki kan thei pat u e katar ki khna shenrang om sham lo ong kten ki jong blai ya ki khna shenrang nrei ki kunlong shenrang ki khna shenrang ki dangdon ki samla ki rangba la snau tho bagi kon Israel kindang lahi ban roy balai upha penyap tangi kon shenrang ki kon kan thei pat yele ban pusan ya kene ka banta nang tala da dei ba ukwa ban pentron ya kene ka bor met jong ki kon Israel kan long ka self defeating ya uhi kan kta kala ya uhi na marushania ya ka cingtrei cingta bantei ya ki yeng bantei ki different kind of construction kicing tay ba per usania hakabor jong kini kon Israel tekan kta kalaya uhi lese ka intention la ne ka jingthmu ga jong paro haba uong ban penyap yaki shenrang yaki kulong shenrang lese kala ban long namar ba ukwa ban yo yaki kentei yalade bat yaki briu la jong lese kala ban long kum u David u penyap ya u Uria ban yo ya ka Bathsheba bat kala ban long ro namar ba kaktin u blai kaya thu bat ka ong hangi ba kita ki kantei Hebrew ki long ki bakerpang mano ba namkwa ya kita ki bakerpang kaktin ka jong blai ka ong ba kita ki kantei Hebrew ki long ki bakerpang larangi pule ka dekat kala nong ka banong kong ka dekat ka bakat kandai ka ong ba ki kantei Hebrew kim long kum ki kantei Egypt na ba ki long ki bashat kilong ki bashat ong kaktin jong blai ngam tep hadu kat no kane kaktin shat kakit jingmot ha kaktin kasi kaktin ka jingmot jong kaktin tenrai na kaktin ka jong blai ya kane kaktin shat kamot vigorous kabamot bakilong energetic enthusiastic strong and healthy kamot bakilong kiba smart kiba sting kiba shidrem kiba klan bat kiba kwat kiba kya lese uparo kwa ban yo ikini ki kantei kenang ba kajat ban riu jong uro kin long kumne
Ako ki para kan thei, but om tang ki para kan thei bat shen rang ro, ki ba smart basting, ki ba shit rem ya ka kam ko jong try, u soitan u pek kleo, but u kwa ban yo yangi. Tongin duwai jur, tongin sumar bha, but tongin ya duwai jur iwei pat, namaru boman, ukwa ban yo yangi, ukwa ban pendan kam yangi, but ukwa ban penbun kam yangi bangin syakri yo, but bangin kelet yo ublay. Udan shibun ki plan, ban yo kumno ban penjat yangi. Henry, kaneka plan B ka jong soy ka jong paruru kam shamla trei kam namar kito ki kantei arngot ki le persha ya ka ka ba uparu hukum kim sham lale ya ka ka ba uparu hukum ya ki banle hakla nong ka banong kong ka dekat ka bakat nyau ka tin ka jong blai ka ong bakini ki kantei ki la shep ting ya ublai kila shakting ya ublay. Bat kane ka kantin kila shakting ya ublay laban ya ka arsin. Om tang ha ka dekot ka bakat nyaw, henrei ha ka dekot ka ba arpeuro, jong kane ka lanong ka ba nongkong. Kila shakting ya ublay. Bat kane ka jing shakting jong ki ya utray, ka penlong ya ki bakin omle ya ka basniw, ka penlong ya ki bakin omle persya ya ka mon ka jong blay. Ha ka jing shisha kat kum ka an jong ki ancient Egypt, kat kum ka an jong ki taki Egypt ki bahandai ba, lada ki marau jong ki kim kongu hukum, kim kongu ya ka baki kenrat jong ki hukum ya ki, ka jing penshitam ya ki kalong severe physical punishment. Kacing penshitam kabajur ya kamet ke jongki. Lane sentence to death. Lane kabasyak penyam nakikan rat ki jongki. Ngam artetien bagi neki kentei Hebrew kitip biang-biang ya kine ki an jongki Egypt. Namar bagi lahek lasan ha Egypt. Henry kacing ya tip lem ke jongki. Kamsha yaki bakin le ya kabasnew persha ya ublay jongki kacing ya tip lem jongki kamsha yaki bakin le ya ka kabalong persha ya kamon ka jong try talong kumta ki basyating ya ublay kim ju compromise ya la kacingay kim pan kedor yaki an blay haki ki balong persha ya kamon ka jong blay tang bakin yo like im yalade ki basyap ting ya ublay ki yeng ha ka jing shisha bat ki le ya ka babha bat ublay ula kerku ya kini kinong bat kun ublay un kerkuru ya ki bakum kita ki breu ki bom compromise ya la ka jong ka jingay ublay ula kerkui kini kinong bat kun u airu haki ya ka jing start kumno ban jubab ya usim Egypt kenang bakinam sya penyam kaktin ka jong blay ka ong ka jing shep ding ya utray kalong ka jing stang jong ka jing start ong ka kitab proverb ublay u ay ki ka jing start kumno ban jubab ya usim Egypt haba ukli yaki syapang kata ka kam ka baulu hukum yaki ki ong bagi kentei Egypt kilong ki basyay but ha ka jing shep ding jong ki ya utray kawan ka jing roy bat ka jing crow bordi kawan ka jing roy bat ka jing crow bordi kad khot ka ba arpeu ko ongkum ni namar kata ublay ulale bhai kita kinong bat kon bat kita ki breu kila nang roy bat kila nang crow bordi shikadei Hakar khot ka baar paway ka katin ka jong try ka ong namar ba kita ki nong bat kon kila shepting ya ublay ki Hebrew kila yanang roy prabangay ba ing kadon ka jing roy habadon ka jing shepting ya ublay kat ba ki bril kat ba ki banget kat ba ki pat ki jong utray ki dang shepting ya u kandon ka jing roy Henry kamnyar bangin shem ki breu ha ki negisngi ki bamenta ki ba yang scam
halaka nongrim jong ketien ke jong blay ki bayeng scam halaka jong ke jinget ke jong ki kamnyar bangin shem ki bakum kita idon iwe iparakan te iba phone yang ha ka we ka sngi I ong kum ne la no pin yo ban wan sesnong ngong ngan yo ban wan tang undala poi ka sngi sa jan namar ngi don class hadu sngi Friday ngong balay I ong namar don ki banta ki bangakwa ban ye thu ye pi ban ngakwa ban yo ka jing ya slok bat pi tingo ong ye ila da ka long orjan pila ban shia thu ha po phone ban ngin yo ban ye kren ban ngin yo ban ye duwai lang yong em ngakwa ban ye kendu mar khamat ban yo ban ye thu ye pi ye ka e ka bangakwa ban ye thu ka bala kya ha ka man sim junga du kata kata tingo ong I to ap kata ngan sawan shishnong hakas ngi sajan im day bana shnong kum tangil ya bu ban ye kendu bat ila kloy ban wan kerpang ban ye kendu bat nga habang yo ban ye kendu ya tho ya ka jing sham bat ka jing ya lanti jong I kat no ka long de shisha ka ba ka ba jerwit ka ba jerwat ubaman ulayo ban penshoy ban pentron ya ka jing em ka jong I ong badon ki por habakine ki khon ki pang ki shitom ngamla ban sha habadon ki ba ai jing mut bangan lek shakinong knya nong krem ngalek bat ngara kita ki merat bat ki jing don kam kat ki baki ong Hanrei lakat taro ki yo ka jingyarap tang kat to kanesngi hanrei ki pangbiang kinang jur penban ngan le kumno kala kya ka mensim ngasngau bakala penrem ya nga sngau haban duwai ngakwa ban job no ya kani banam ngechu i jing ai jingmut chongki wei pat ngaliyo ban ya selok ya ina ikong ban yo ban ya duwai lang badi kamnyar ngin shem hakine ki sngi ki bamanta ki ba yeng scam halaka jong ka jingai bat kanong rim ka ktien ka jong blai hanrei ka bas ngau tenat pat ki doni ki long kami ki ba yeng scam hado kane ka klimat I doni we ikong ibadon saungot ki kon bat ilok jong iru iba shubelas ngi ila yo ya ka kam ha ka we ka office sarkar ka balong tang kum ka kam casual hadin ba ila tribun telikis nem kum I casual ila kami lenti ba pli ban yo regular hanrei kam sham lalong kum ba kami lenti habaya kren bat ki officer hapo ka department ki ong shen pin sa yo hi kong hanrei da ki snem ro im yo ladon ki ba ai jumot yi ban le ya kren bat kinong mikmat ladon ro ki ba hikai ban ai da kapisa hanala da pim ai da kapisa kila ban yo ki wei bat pila ban do e kane ka kam hanrei ine ikong im shempen snap ye kita paro yong pitem ngakan mau ya kaktin ka jong blai ka gospel kat kumu Matthias kal nong ka bakan reu ka khat ka ba arphon reu ka ba ong kumni uci su ong kumni na ba ubriu un mentoy ayu lada un yo ya ka perthei baro ka wei un du ya la ka mensim un mentoy ayu lada un yo ya ka perthei baro bat un du no ya la ka mensim yong ka mensim jonga kam sha bangan le idwai jur ha ublei bat ngangek ba ublei un sakar khu ye ngidan kam banduai na ka banta jong prabangek be utrai ublei ulong kasngi bat kaste jongi utrai hi un ai ka jing ai bat ka buram ya ka jing bha unam khang na kita ki bayai bek kat kum ka ktien ka jong ong ka kitab sam ka ba prau posau ka khat ka bakhat wei kum ta la ki wan ki jing ya le bat ki jing tan chu ngim day ban compromise ya la ka jong ki jing ngai laki wan ki jing ki ba pen shep ting yangi kum ba pen shep ting ye ki tu ki kan thei nong bat khon ngim day ban compromise ya la ka jong ki jing ngai ublei unam pendo ya ka jing bha unam khang ya ki ba bha ya kita ki ba yai bai kat kum ka ktien ka jong
Kaktien ka jong blay ka ong, banamar ba ka shifra, bat ka pua, ki kantay Hebrew. Namar ba kini ki kantay Hebrew, kim compromise, nele ya ka plan B ka jong usim paro, kata ka plan ka jong u kam trekam. Ka fail biang. Kumta le kumno, uni usim paro, uat biang sa kaway ka plan, bat kata kalong ka plan C. Taray na usim, syam yot hiya yot dem syo. Uhap perkat sa kawaypat kaplan. Kaplan si kalong. Nagaba panmi sendon ya kahukum siya kibriw jong kahima jong ubaro. Udaong yaki. Upenlong atyarno ya kibriw jong ubaro. Udaong haki hakalnong kabanongkong kadukhat kabaar puar. Uang yaki kon shenrang baro kibaon ka haki Hebrew. To pin bread no yaki siya kata kawa. Wala kamdon ka kerteng hang ni kata kerteng jong kawa. Hanray ki don shibun ki start Bible ki bayato baka day kawa anal. Uong to bread no yaki siya kata kawa. Hanray ki kon kantay pat pin riim. Kata ka plan kepada sengaw syarkay hadu kata-kata. But day hakum kani kapor. Balakaya Moses. Ban pelaj ya Moses. Na kani ka plan kepada syarkay ke jong paro. Ublay ula pendan kam daki kantay. Namar yaki rangba la penshitom. Latte yaki daki cingtray ki bakya. Ula pendan kam daki kantay. Nalor ki nong bat kun, ki way pat ki kantay ki bau blay la pendan kam ki long. Kakami ka jong Moses, ka bakerteng ka Jochebed, ka Hinmen ka jong u ka Miriam, bat ka kon u paro de. Henry namar kapor, tungin na mayapit, yaki banta balale da ka Hinmen ka jong u bat da ka kon jong u paro. Ngakwa bangin ya pelik jingmut, ya ka baka kami ka jong u ka Jochebed, ka le, ban le persya, ya kita ki plan ki jong u sim paro, bat ban pelik yala ukon. Kakami ka jong Moses, kalalong shisha ka kentay, kabala kloy ban bu yala deha ka jingma, ban yok pelaj yala ujong kun, ubadon ha ka jingma. She took the risk to save her child who was at risk. Kashim ya ka jingma, ban pelaj yaw kun, ubadon ha ka jingma. Kalau day shisha ka challenge ka bakraw hadu kata-kata ya ka Jochebed. Ngam artatien kandadon ka jingkta ya ka Jochebed. Tang ya ka met, hanre ya ka bor sngaw ya ka bor perkat perdan ka jong iro. Kandon ka jingkta ya physically, emotionally, psychologically, mentally. Hanre idon pat ka jingkut jingmut ka bas kemba. Idon ya ka strong determination. Idon ya ka jingkut jingmut ke baskem. Tang ban kaya ini ikon. Hanray ban buri ro ya o. Bat ban ripen ya o. Kat ba kala. Kat ba sya kabor. Kaday kalong kami. Kabada shisha. Pi. Lese kala ban long kabasuk ban yokun. Hanray banlong ke kami, kamday ke pasuk. Baro kila bandon kikon, nong kendong ne nong sor baduk baru spa kumta ter. Hanray, baro ki balong ki kami. Don kaway ka quotation ka baong kumni. Simply having a child does not mean you are a mother or a father. Tang bapidon kikon, kamut bapilong kakami lene ukpa. Kikami kikpa da kababurom, ya kilong kami kilong kpa baro. Ngaday tang kakon hakmat jumpi. Handray da kababurom, ya baro kibaladon kon don kti. Ngakwa ban ong ya kani kikmi kikpa dai kito kibas ngau tho but le ya ka responsibility ne ka cingkit kle ka bakraw ka bakidon ya ki kon kikti but ya ka yeng kasem
Hakini kisngi ki bamanta. Ki don shibun ki long kami. Kam tam ki long kami ki badang kam kena. Ki bangi I watla ki don ki kon re kim da day shisha. Kita ki long kami. Kacing long kami long kpa. Ka don bat kacing kit kli. Ban je lagi jong ki kun. Ban psa ban pcia ki ong kaktin ke jong blay. Om tang hakamet. Hanrei hakamen sem kumjo. Ngai ngu yo blay da shisha. Nakabenta in men la jong. Ibhashwa ba indon nila ka jong ka ying kasam. Hashwa ba indon nila ki kun kikti. Ila long ka kami yangi nadu baklat imay. Bat ngangay ba kidan shibun ki bakum kita hang neru. Kidan shibun lese ki barang long tangkum ki samla kantay. Hanrei ki shimpat ya ka jingkit kli. Jong ka kami. Nang yang skem ko ki pragan thay ki balong ki badon ya kamen sem kami ka jo kebet ka long shisha ka long kami ka bada shisha ka bad om tang ba ka shilong ka long kami ka long creative ro ka long sian ba ko jo kebet hapdeng ka parthai ka ba hapdeng ka parthai ka ba perking ba ka wat ki lat ki lenti kumno ban pen im ya ukon rengkat ka jingek ka baskam ba ublay utip ya ka basa hapdeng ka situation ka ba idon kata ka creativity hai idon kata ka jingsian bat ka jing start kumno ban pelak im ini ikon kaktien ka jong blay ka ong bay laburi ya laburi bat ka last option ya menta ba ula dap ya ka lai banai ula he ula la ban jam kumta ka last option ya kalong ban le something ban le lese hakata ka por ka juk hebet kat ba kadang tan ya kata ka syang daki thungshut lepe da ka psiang bat ka deu bertha lese kat ba kadang le ya kan ya ka benta lese ka kren halaman sem lese ka la ong hala di atrai ngala le ka ba hatam ka bangala ban le ka last option yang nga kalong ban lek bu yo ne ukun hapo ka syang bat ban lek bu hawa nal ilong kreatif ba bat ilong sian ba om tang ba inang banshna kata ka syang idon ro ka plan ka ba pla ilek bu ya ikulung Moses hapo kata ka syang bat ha kata ka wa nal kanal kata ka wa kadai ka jaka ha ka ba on don iwero hapdeng ki nong Egypt ki ban border ki ban patio ban lek check ban lek bet yo ki don ki kunlung Hebrew kadai kejaka ke ba onam dan ban kami lenti ban border ban le check namar kadai kejaka ke ba maki kilat ban bread ya kini ki kunlung kejaka ha ka bagi pendon kam ban penyap ya ki kunlung Hebrew ka kami ka jong Moses ka ba IT bat basyania ha ublay kayo ya ka bor bat ka jing start kayo iya ka wanal ne kayo iya ka ne ka jaka penyap ya ki kon kum kalat ban pelaj im ya lau jong kon haleluya kayo iya ka ne kalat kayo iya ka wanal kum kalat ban pelaj im ya lau jong kon kakta ya ka mensim ban yu iya ka jing start jong ka juk hebet kabriyo ka basyania ha ublay kayo ya ka jing shempang ako ki prakan tay tungin don ya ka nega mensim ban shania ha ublay ban le ka babatam ka bangila na ka banta ki kon na ka banta ka yeng kasam bat ban shania ha ublay ya ka bangimla ka jokebet kayo iya ka jaka penyap ya ki kon Hebrew kum kalat ban pelaj im ya ukunlung Moses pi kalong komta ki jiu bat ki sipai romro ki yu iya ka ding pna kum kalat ban pensitom bat ban penyap ya utrai bat nong suspa ujong nga ujong pi u Jesus Christ
Ki ya kading pna kum kalat ban shitam ban penyap ya u hanrai u blai u yo ya kading pna kum kalanti kum kalat jong ka jing pen em ya ka perthai baro ka wei ki wei ki kan thai lese ha ka to ko por jong i jo khebet ki ya ka wa nal kum ka jaka ba shar khai tam kum ka jaka ka ba ingeu tam bas ngeu wat tang ban le sajan jong karo hanrei ka jo khebet ka yo ya ka wa nal kum ka lat ban pelaj em ya la ujong ukun pra kan thei ba ye ki pra bangai ba ye ki ba wan sha ka ne ka ching ya seng ladangi IT bat ni shania ha ujisu un ai hangi ka jing start un ai hangi ka jing shampang un ai hangi ka bor kum nongin le bat ma uhi un pentrang yaki plan ki jong soitan persha yangi ladangi le ka babhatam nakaliang ka jongi ka basa un le ukan ra jong Jesus Christ mauhi un le ya ka babhatam un pentrang yaki plan ki jong soitan ki ba udan persya ya ka jingim ka jongi ki ba udan persya ki ying ki sem ki jongi ki ba udan persya ki kon ki kti ka jongi lias ngau ha ki kubor jong ki prak ki kinong kren ki jong tribe li ban kren jing seng baladep ka jing ya le kam dai ka jongi ka jing ya le ka dai ka jong try ka bangidon kam kalong tang ban shania hau ban IT hau bat ban le ka babhatam naladi kat bangila kijing yale kijing tenju bangidon kila ban kelalong kila jing kerku amen ngam yo sngo amen kijing yale kijing tenju ki bangidon kila ban kela kila jing kerku bomla ban mudur ngam tep ki ai ki jing yale ki ba pidon ko ki prab ngai be aba pi wan shakane ka jing ya seng ngam tep ki ai ki jing yale bat ki jing ki ba pikit to pet ye ki ta ki jing kom ba pet ka jo khebet pet ye ki kom kilan ba pin yo man ye ki jing kerku bamla ban mudur ulong ujo upan kelalan tiba ya keduriau basau kabaki wei ki i kum kecing khanglat ban ya shakmat upan kelapol ya usol he can turn our problems into blessings ula ban pen kelai ki jing jongi shakijing kerku ki bomla mudur ka chukebet kam ai dau ya ki jing bat kadon bat ki jing jongka bat kini kijing jongka kimla ban stop ya ka ban wat lat kumno ban pelaj em ya ukun jongka namar kasanya bat ka IT ro hau blai ngai ngo yo blai bangidan shisha ki kanthei ha ka balang ki balong shisha ki long kme ki laburi yala ikon na ubamman lang ba kijing duwai ki jongki da ka psai ki kun da ka ktien ka jong blai kia le kat bala ban wat kilat kilanti kumno ba on yo ya lam ye ki kon shaka jing tep yo ublai knang bakin light na usoitan henrei ki don ru shibun ki kanthai ki balong penban ki nuksa basneu ye ki kon ne ye ki kon ki ktine ye ka ying ka sam go jongki lang ba ki ktien ba ki kren bat lang ba ki kam ba ki le kidan shibun ki kame ki kpa kidan shibun ki kanthei ki bala he ki bala long ki men ki balong penban ki nuksa basneu ni em shisha ha kisngi ki ba bat bashir khai hadu kata prab ngai ba kisngi ki ba uparo jong ka juk ka ba menta uparo jong ka ne ka juk ka ba menta uya sharum shaneng rengkat ki plan ki bashir khai rengkat ki plan ki ba bunjaj ban yo ngot tele yang iwei pa iwei bat uni uparo jong kane ka juk ka bamentau bolong soitan uyai rengkat kita ki plan bat target om tang ye ki rangba
om tang ye ki khulung hanre u target ya baro ki banget ya u Jesus Christ ka target ka jong u kalong ya baro ki banget ha ka kerteng ka jong try Jesus ban penjat ye ki bat ban penjap ru de ye ki u target ye ki long kme ki long pa u target ye ki long kme hakine ki sngi ki bamantang sngo se ban yo sngo ye ki kubor ba u baman u yo shishai ki kanthe ye ki kanthe ki jongi ki balong ki kristan ki ba compromise ye ki jinget hadu uput ba kim tip show wat ya ukpa jong ki kon une ukon ude kpa ya no ka jingjia ka baju jia hakiri nong wei ki jia hakine ki sngi ki pamanta prabangai be ye u ya le jor hadu kata upan bernia ye ki long kpa haki kam sngo pha per thai pan bernia ki hakabu ai katang lang ka jing alhia bakinam kit kli ya ka yeng kasam bat habawan haying hasam ya lut por ka jing ya ka jia bat usoitan u yosuk ye ki kon utar ket yang iway pa iway prabangai be ye tongin ye duwai jor ba ubaman unam yo ya ka jing em jongi iway pa iway utar ket ye ki kon samla lang ba shibun ki ai lang ba shibun ki jing singo bha par thai ki drugs ki jing singo bha par thai ba bunchat uwan ra haki ya ka depression ya ka jing kit ki bakia ha ka jing mental illness ki online games pornography bat kum ta ter ban pengop ye ki kon samla upan kulma jing modro ye ki hakine ki sngi ki bamanta lang bagi jing hikai babakla ki babun chai high pressure ro kadan lang bagi ni competition ki babun chai nakata kadaw ngi iba ki don shibun ki suicide case ro hakine ki sngi ki bamanta ki don kam ya ka jing yarap ka jongi pra kan thai ki pra bangai pe in ka pateng ka bangi em hakine ki sngi ki bamanta modern world with modern problems ki banginam la ban modur kumno ki khon jongi ki ya kanto ka jingkli kalong mano ban shim ka jingkit khle ban yarap ban plai em ya ki da ka bayalam ya ki yakini ki khon shakakti unong pan em jongi ngidang don ne em ki juk hebet hakine ka jing ya seng ki ban penrung haki kon ya kane kamen sim jong ka jing yaisha ki ban penrung haki kon ya kamen sim jong ka jing yaisha ban ri yala di haki jing duai bat ban yang scam ha ujisu ban shani ha ujisu ha pedeng ki jing ele bat usoitan ngidang don ne em kita ki shifra bat ki puwa ki ban yele ya ki but jong usoitan ban om shek ting ya usoitan handai ban shek ting kamtam ya ublai Matius Shipel aru praga ong to what shit thing ya kita giba penyap ya kamet bat ki bomla ban penyap ya kamen sim handai pin kam shit thing ya utau bala ban penjat ya kamen sim bat ya kamet hadu jok pra bangai be ye tongin am shit thing ya kita ki ki bab ki bala ban wan persai ka jing em ban penjat yangi tongin kan mau ya utrai to what shit thing ye kita ki ru ki ba phansa sha ong ka ktien ka jong blai hakmi uta usoitan un sabret ye ki bana phi ha ka ying bandi but un yo tan jo ye phi te phin yo ye ka jing sha shitam shpelsngi to long pha ka ba ye ne hadu ka jing yap but ngan ai ha pha ya ka ta ka pan sngat jong ka jing em tongin shit thing ya utrai but ha ka ba kut un ai hangi ya ka pan sngat jong ka jing em Nyenang yai duwai jul pra bangai being bakin me ki shifra ki puwa bakin me ki jok hebet ki ban shekting ya utrai ki ban yang scam maganong rim ka ktien jong play ki ban ya le wat ban pelai im ya la ki jung ki khon ki ti ya ka yeng ka sam bat ki ban bo ka jing shania ka batali ha utrai ubaman udan shibun ki plan ki ba nganam la bandon ka por ban nyolot ya ki plan jong soitan rengkat ki target ki ba pher ni don kam ban duwai jur ha ublai bon ai ngi kabor bat ka jing start ka ban drong baladangi yaine ha u ngi shania ha u un sa ai ngi ya ka pan sngat jong ka borom ublai un yo ban karkhu nak banta ka borom ka jong amen.